to menta murid ngi squat ban keli kendiat ke bedai bat phi mo te ho ki babun ki pajba la se ki la yo ban page ke bedai bat kini ka channel ke jong phi te ring squat ba ha kini ka janmet ban yo ban pen itu na kaliang jong phi phila ban ai kat tu kat ne ki jing pen itu na kaliang jong phi ha kini ka po te ha kini ka mit kuat ba ngan jupapi te kijing bu jing kli jong phi te kijing jupap jinga menta kalong ha ka jing sem ku jonga ha por ba dang long khna mo ha por ba dang long khna te ni kam tam e ha por ba midang lech school step kum to mo ha por badang lech school step kum to te ni pet ha ka ying sem na ka banta ipa imei kilang batris tom hadu kata ipa itu khana iong haka por mansua kapasu sangsot bat kapasu kta haka jing im jenga hapa ngai sai berkat na ka banta haka por ka jong ipa haka por telang mansua haka tha namar utha mansua haka por mandai mo kam basirke bhau tha bangjur bhau tha basirke bha bajur berben kita kisram apa kendeu ani ngasu sangsat jing itu kena jong ipa te tangda kejat sudah dan selipar dan ditir te haduk mata mene ngasai pensongdor ngasai so melung ngasu ngasu sangsat abang ngasai berkat ngasai pesan ken nak betai pa ini bat kunjur imei permesua isu subjek teknika tekene berni ki ong lene ki sinas di part ketuka snapting ngatinga ngalum jing tip pat nga pensongdor ken ngalum ngari ngabat kita jing itu kena jong ipa imei te kalong kapas ngeu sangsat de katata pat ine jongi por mesua ilej ban lechong skri ha kamisan jongi te kamisan jongi mesua secet betangga ne kejetira nangta ijate su ai bitang kendiat pambida kejetira ken te ime ilej bakun kun hanta ying jong kamisan pesan jongi te yetu khna yenga yang nomor banga dang khna rite ngamla ban chupam ye te ki jetira ong te iwat jekasyong dan itliu ba peina kenika lentang basiang te ilesyong bechang ta itliu anda la kajam to la ai ta ka jitira jati tang khndet bat thep ha tu tliu isu thep buri ken namar dio I kumut kating namar sya dom la ta ka misan ken te ngapat ikhta barat nasu sangsat te hadin nang to hadin te imei ila nang he nang san haka jinglong jing im jong I bat kumta ila yo nak ban haka jinglong somla ban yesong ban ya sa nak bat ipa te iparu ilang giba tristom tu kata hadu bayawat ya utha ru hapan yuk la ka yuda kejat dan selipar dan jiti te maong susang sya bat ipa habai trailing ka habai bukti itu kenapa
ngahap keng da upan karo ngahap keng da upan karo deki panai umiyak ja umiyak kau ban set bat ijo melin rupan lek kwai da kum tu step bat dayo itu de ka pade sa di ken idi por man suate de ka puting ka te kijing ai pelai jom ye pa man suap pade kadang long betang tang lai tingka la dangam bakla lai tingkai bak i yok ke bai pelai jom ipa te kat barang mi kisnem kipor bila nang yok keng dah tak jim keng dah ipan keruh por bapukti te is nang yok kata keng kadang ken ban yok bam ja ban yok tit kau lada unde balik kota pemut long jenjar bhai pa re din te yok kenya kata keng kadang ban sa hakipor bangila yok ban late school step kunto te hakpor bangai late school step hakpor mensua ipa imei idang dan kam ban sutum yu khau ban khruai hakamau yu ne hudur hodam te mensingi kiletre menmit kiwan wan dung khau wan khruai hodam bat kaju ru men step ila ban kidan step ban dung khau ban khruai hodam te ndah ba ngiru mila la ban ya dung khau ban ya khruai hodam kumta ru ngiru mila ya le kumta ban khruai hodam ban dung khau men step man mit kumto te ba ngila yo ban wan tre kumto mila long la light school step kumto class 3 mo te la ilam trailing kana maringa paskul ipa ime nomor paskur no yo ne para jonga nomor ne para jonga ru ipa maswai ong ba paskul no yo ne para jonga nomor ba khamrit te briu temo kapor jong briu ki ong ba kakut hadu arpus nem kakut ke jing he te ipa pedetang lights kelas 3 ru iong ba kam he mga kamrit ini para babutinga paskul na istaken te onla dei por ban he pede kita ki arpus nem pet he edu ketemu kapor jing he jing jerong ririt penban mengati kela ka kela kompong ong namar ipa kamut hakajing sukren kumto temo klem up te tip onla ku jing he ini parajangan he ngane rei on laku jing he pede he mbanda uta para bala baong ipa paskul na ye ini i nomor ba kamrit te tengah kendiat marit su kwa ban ya kali mo te kan ngut pia don si para kan no kan thei kan no sinra si para tingi don rimut sinrang te kan thei te sanut ngi don te taken anda paskul na ita i parajonga anda lakut kijing he manda ita jerong pen manda ita te ipatip i berkat ni ya kata kembala keren por ba light class 3 nga paskul syu la patri lekano te nge lay trich tom sa pala ipa pada email hak tu por te kalau nggak susi pada habanga perkat ya lede mata ni parajonga uyo nakum nong trei hapo PSC ide ilapan ong badai tu ulap mo di lab babut di doktor tu parti dan bak nomor ilapas BSC sayan lek pulih hang tipo singkerdap halan tu malki tu kelong selendet te hang tu por ngalek ban bu ya i ha tu ka school singkerdap hang tu ban pulih tu pulih ya ka at tu umyo su ya ka sayan ban lek pulih ti iyo na itu ka at rangkat batu i marsilom napo nakina po dong perse ngalek bu hang ta rangkat bat i yang kat ta kilek pule lambat ne i marsilong
Basyong aki kurus imlik jong ia pokensi. Te itu pede trade business no long no kum presiden jong ka KSU ki kenjasing KSU sing malang tu. Te anda Jangka FKJP ru dan long try ke tu nomor istri sem tu. Te tu long no kum presiden te anda ula bit la biang tu sa trade kiwe business. Te uni para jeng apa te uyok na ikata ka kam. Te long badan bok ke. Nrei hak jing long briu te bom don kata jing mut jing perkat no re mansua yang ala pak school ipa te yang pade pak school te la yo ita ka kam te hak jing siamo la de ban don ken kata jing perkat snulem ban ai jing kesan jing yarap lem mar kliam mo mar den bok bela yo kam ku barmen mar ki kam ku barmen kalong ka he ketulop ka jing yo ro ki umdei tangkat tutulop ki da yo itu ka area te sibu na pak ti e ku te doktor yo ikti ero ku to te ka surkaru kalau penlang itu ka bentabah penlang ka surkar bat ka ai tutulop penai man la benai te andala por som thai tik apply bit no kini tu bisa bar ko te kalau kabasusi nomor ba hagijing long priu mo don kejing bom don kata kejing mut kejing perkat ngalaban ong mo don kejing sulem don kejing susun elam don kejing perkat lem te ba don jing perkat lem te kumno king la bat ong ba ngan hapan ban kren ni taban ong ikta mo ba pin ayat jing rap lem nomor ba ngalah tres tom no tajong phi bat la image pa ma te hagijing long breu ki bom nang perkat te long la skut ki banang ban perkat pade ki ong wow man siwai ngalah paskul i barit klem paskul te ila dei iba trainer bantai jonga te ila dei ban perkat kata komo kata kajing ya kersan lang bang mark keliang mo te dei watlah du mentaru ka kamdan kum kata kajing perkat dei ngarung la sukut nak kum ne nomor omdan bakersan ni kata watlah si men para kan tension rang kidan ki kun persaki bakersan ya kata ki ba ong dei ban ailam pen kajing jarap lem nomor ba ila tre lengkal tre stom no tajong ihi tamba kibom kesan kidan kibam persa kidan kibam kesan yenga te ngar utang sikut nak tangkum tahi te ngadai ba tre stom ba ngadai ba tre stom ba bat ngaju susang sot ba kejik im lajong susang sot ba kejik im lajong bun ngaju perkat ngaju emodor ngaju pesan kejing im jonga te ngan soong sakum pat kain te de kini kejing sem jonga hakpor pamasiwa kibanga sem kejing im jonga te tang kini kadai maret bapi on ren ren se yo ban yak ran pat hakawai ka por mo kadai batang yu i ba hakajing sisa ki kajing long kajongi ki khasihi ki julong kom ta mo kim julong kom ki wei pat ki jat ben riu ki ba yak kersan wei mo ban ya kiu lang barok siyim ki sen barok ki dekhot jong kaying kin ya kiu lang ten re hakajing yu i ka jongi rung yu i ba ka jinglong jong khasi jongi ka bang impoi se ki babun hi ngi ba ngidon ya ka kum kan ek sim dei ngidon ya kata ka jing ya kersan lang te rei ha ka bade bat kata singin sedang ya kren pat haki wei pat ki bentang wei pat kapor te mari ni skwa ban keli sakawei pat ka jing keli ngi ba pidon bhai ya kene kasab ban ruai ban sio ban tem mo te train na du
pila dan madu kat no senem karta se ka ba pila persyang ban tem kini ki jing tem mo but let's say hakan ka dur pi dan ka jing la kasap ka ba ublei ai hi ne pi dan ka jing le ban pen tebit ne ka jing tem persyang jongate sepang kan jing tem te ka jing persyang jonga kalong ngai chu menchua te idan ini i men babut nga batu perlok tu basket ba ang i madu skit jam pi ma basket pi ang si perah kemi ma bat basket tu kita di kam ya tem chua te te hadin pede nga sa persyang hi kejung persyang jenga kapa ngalak kam persyang gede tang hatu kisnem arhajar khatlai ba wan yele yang kandidat konfenela hanganeka konstitusi jongi nakneka jaka ite chang tu bang lej ban pen yerwai kong hep penela kemud pila leja ruai ru mah keren san jeng i kong hep ngala ya lej tapi ju ya pila ju ya simenta ki jing seng ru mah banyak teng ha jing seng te ngasu ngadang sudan hitang mata langala dan hi ha nadu snem kat no tunga klem kan masuk snem nomor nga klem bu jing kan mama te ngala surwai hi kum to ngala surwai pada ngasu dan cepat tem tu parabangai cepat tem kum to te hatin pada ngasu tem no hila de ngasurwai kum to ang ruai kerpang mo ruai spesial ni kemudian ruai spesial mah tengah saya orang ruai kerpang kisi orang ruai kerpang tengah lak persiang hi itu ki jing ruai kerpang di banga tau te bat kini ki jing ruai banga su pelajar neka video jengaru na su persiang hi ban ruai ban tau video mah kemud don la ka jongka channel deh ai la tan na la le ye kini ki nomor kejing le jungai kini ki channel ru kedai na ini kun psa junga na mauria kedai dei ma i la da dei ma i nga klem poi re kum ne te hai jing nomor kumba kli pi mene nga dei kita ke jing start ke jonga la jong rei de kijing ai ka kerpang yang belai ka ba kerpang tam ka banga yo ban lek kumne bangan pen pau ini ki benta kijing ruai kijing tem kunya ka de kijing ai ublei ken la da umdei ba ai ublei kemut ngakum ubreu ngamla re ban le ite kejing ai ublei nga panga lakban le ini kam di barit jonga di da kabor ke jong ublei da kejing ai subha ublei da kejing ai klut ublei nga panga lakban penten kam ya kini ki bentah haka jing im jonga tengi ka por ka yang te let's say bangin sarang ya kendu cucu ba pi mo marit ba pi tengi terpan na kamta jong pi ki paralok ru ngobaban siarapan page ki video ki ba i marit ru ila yo ban tap hantu katu kan ne teli ki jingrai te ko ka jingrai ka ba ngai i ha kan ka channel ka jong pi marit ka ba pi la bu hantu mo ya kau ke jing ruai ke ba ngas ngau don jing mut ha kata kadai ke ba pi la ai kering ke jing seneng ipa mo ke jing seneng ipa te la se
kwa ban tip hakano ka rukom marit la se kane ka jingmut ka jompi ka ba phishana ye kane ka jing roi mo la se phi don kano ka jing sngo nda ka banta ka dor ka jom ipa mo te pla ban kran nei kan dia bade bat kane te ya kane ka jing sning te ngarwai kane ka jing sneng kalong ba nga kum ukpa hi nga don kita ka jing sneng ya lai jong kun la du mchua ba kidang rit kum to anda ba kila amlech school siu ru nga sneng ya ki nga sneng ngong la da phim lech school siu ru su ba ba phin ya trei shwa haying kat bat ipa bat imei mo ong kum ta ya trei shwa haying bat la imei pa phnang phiru anda phila yo breu te phila yami la ying la sem phin yo kenya ka kheng ka dang mo ka dei ta ka jing thu ka jong nga ba ngai sai tinga kum ukpap te nga dan kam ban pendan kami ka jing sneng na ka ki kun wat subuh nak mentama lada ngala ngak mukpang lai le bakla hakini kini bentar undrei ngadan kamban ban sneng ila jang kun nang bakin nemput kenye la jong kepala ni la jong kakmi kenang bakin nembut te yo le se bakin but yo ta jing yo ilam bakla I kum kepala ni kum kemi te nga sneng ye kini ka jing sneng jungai ki kun hakane ka channel bi jonga nga sneng ba phin ko mu yenga u kupa namar banga it ye pi ki kun sinrang baken thei ba phin light na ka jing di duma kham tam bat na ka jing di kiat ka ba kham ma palat namar anda ba pila yo mat I kiat tang sin phin ong sa arsin sa sausin sa sansin kumta terter te kemut kala te merau ya pi da katu kiat kemut kala som kulai na katu kiat ya pi pimla su ban ina kiat ta we pimla su ban ina kiat te nga kwa ban sneng ye kini kentin bat la daya lam bakla ka kemiru pim dei ban but mo kata jing sneng dei to ngap ye jing sneng junga pa la da pi dan kata ka jing sngu thu la ne sngu dei ye kata jing sneng junga pa te bat ye kata ko ngu ye kata te dei tang kita nomor la da ngam sneng kamut kalong hadin ngan sa kan sa long ka jing bu kho yenga ka jing sa nut yenga te da bangala sning kumne hakane ka channel jonga kamut ngaru ngala hun ka mansim de na bentar ta ke kade ka jing ang sim na kamta jom phiru ki parlok ki ba page ekane ka video te pin sa page ya kane ka jing roi ka ba I marit la yo ban thep hapo jong ka channel ka jong chpang ka jing sneng ipa te ka long sha ka jing am sim na kamta ki babun ki khun samla khamtam ha kini ki juk ki banta ki ba la kanrei palat ka jing sneu te kateng ki la komplet no ye ki jing sneng jong ipa te kat ne ka long ka jing kentu ka jing ya am sim ka jing a jing mut lang na kamta jong phiru kum ki khun sama bat baro ki ba ya pe ye kene ka channel te haswa bangin siyo ban penkut le sing sngo miss na kamta jong I marit namar bai dei baju sngo tanap ban roi teng kwa le se ba hakane ka por mo ba phin nom sngo ai ba phin ai pedeng jong I ka we ka jing roi mo phila ban ai ka jing roi la ne da ka lu ka no ka jing tem ka ba phila ban tem hakane ka por ka ban tawala ka dei tang si line mane ar line do tengah kuat ban yo snow kene por ka ban ta ma mari la ban ai ko ka jing roi la ban sim ka jing tan
Te matang ini ai sengap ba I marit siga pan ai ko wi ka jingrai ka balikot na kamta jengpi ki pajba dan yasha nang ya ap na kamta jungi te na kamta kitu ki perlok ki bom shen parla subscribe ki bom shen parla join na kamta ka channel jong I marit osta te sngop ha ban sa yarap lem na ka banta jong I ru ban ya kerchan lang khnang ba mangi kum ki khun khasi khara bangila ban ya kiulang da ka jingi kerchan iway ya iway pat te hot la sing nyamla ban biang nyamla ban penbiang ya ki channel ki jongi ya ki video ke jungi na kapor te ring kerman skam bada ka jinga kerchan lang ka jongpi nginang la king banang ya da ka jinga trelang ka jongi la sing nginang la banang ya penmi shu ya ki way pat ki video na kapor bakan lam sya ka jing mentoy na kamta jongpi kum kipat ba te ka ne kapor ka lentang marit ni kwa ban yo snu kat to kan ne ka jingrai ka ba kan ko no ka jingrai ka ba phi snu tan ma ka ba la ban ai te perlok hakane kamit kumbangala ayathu yakane ka suaban penkut yakane ka jing sneng jonga ya lagi jong kikun te ngan ruai yakane ka jing ruai na banta ki jing sneng jonga na banta kikun kalau ru ke jing sneng na ka banta jang pi ki perlok ba ya pe lang sikanika channel mo te ki jing ruai jengam tangan ai bitang cidikot mo nomor pilayo sngewa to ka channel jonga te kino ki bakwa ban ong biang ye to ka jing ruai na ka channel kan ni kada ka to jing ruai ka ba ong jing sneng te ladapi ong subha ruai biang da kumwero ya ka to ka jing sneng te ka shong happy perlok perlok te kan ni jing ruai tangan ai bitang ci dikot perlok dengan sedang nak entah ko kuntus ngap ya iba ini rula ya lambakla toko ngupi kikun ya kajing sneng iba agen pinam babekela tang ini lesibun hasya bang siya ban penkut no ke marit ka ba ki dan ban ong nam taki parlok ki ba page ya ka channel ha ka ne ko por hasya bang siya ban penkut no te perlok be pi la ju page itu ka channel jonga te ngai kuble pi baro ki ba ya Kristen nga kum priu barit kum priu bang asem sibun kicing jing im jonga jing ya kendu jonga te bun sin ngaju berkat ngaju hak jing im jonga bun kawan kejing tap sim jonga ki umat ni mat jonga kiju hap kiju jaw lamar we kiju hap lamar we ngaklem lap ban sutu de umat ki tap ni mat ngabat bun sin ki hap ki jaw no ki umat na ki mat jenga perlok pe kene kedai kijing itu kejonga ya pi nomor ba ngadon kejing subik ngadon kejing kuak ban ya aim simlem ya pi ba to menyelong kejing ya stu jingmut kamtam kejing yelong sipara kumba ngalai tu ngai ya pi mentai sepang kejing yelong sipara mo ngadai buru bateri stom na ka banta kejing le school jong para jonga te ngakwa ban ong subha ba phin dan kejing ik kejing stu jemut kejing ya teli kedai kata ka wei ka banang kong tam datang imdan kata kejing ik kejing ya teli kejing stu jemut te kejing im jongi para simen kun para se eken kan poi perlok be ik para
te tang kini tin bakdiat kublai sibun Tinggi dang semua belut ban penkut no ia kena ka jing keren ka jengi dan rei kermen ba ngin sadang yo syu ban nang keren nak we kapor ko pat te kublai sibun marit ba pela ya kapor ko jong pi ba nyo ban wan kena ka jamit nak kenta ban yo ban ya ai katu kene ka jing keren te la sengin sadang ya kendu biang te tat hadu ne syam biang ai kublai nam ta jong pi yoi koi paro ki parlo kublai sibun